Sasian pat ngi sunguban ai ngo e ublay ling bakani ka step ba ula don lem don rekat bat ngi ling bakani ka miet baro shmet nga sunguban peding subaha ban ngan ai kublay ya pi baro ki nong pe ya kani ka Good News TV jong ke jing sing samla ki GPC not step ngi nga peding subaha ya pi ka kerteng ba thiang tam jong utrai un balong un nong pen emu jong i u Jesus Christ hakani ka step shwa bangin pendap iki kam ki jam jong i to ngini sha skor shwa ya kani ka kobor step hakani ka bor kabentana ka tien jong blay ka bangin ya pusan hakrek step ka day lengba ka kitab jong Joshua ka nang ka baning kong ka dekat bakandai ka kitab Joshua ka nang baning kong ka dekat bakandai snap at shi kor tien jong blay ba ongkum ni to long ba klan ber wash lor ba wat tieng lem ni wat knyo namar utrai u blay jong mi un don rangkat bat mi kat shaba melen ka phang hakani ka step ka day long shlor wat ship tieng long shlor wat ship tieng ya kita ki kentien la tip kum kita ke divine commission la ne commission ka bakenja blay la ne commission ka bakenja siam but ka dei ka jing grand jong ublay hi ya u Joshua kat kum history bala tho ka bible la tho ingi ba Moses ulai lami kon Israel na do na re Egypt shadu shakanika road jong wa Jordan but nawa Jordan de u Joshua bala shemti ban lami kon Israel hadu mana po shakari kadan aba Moses ulayap u Joshua ulade man shemti ya kajingilam ban yalam ya kon Israel but udon ka jingkiyo but ka jing shapting namar balay ki kon Israel kilong kiba rendang nang ta kilong kiba sajna nang ta uhaban ya lamru ikon Israel ha lengba ka wa Jordan ha kepor ba ka don ka umsaw nang ta kidon shi bungon ki kenro kiba skam kiba udai bentur bat benyale persya bat kumjuru benyale ikitma kibal bon kenang ba penyong ya kata ka ri kanan haba pai sa jing im jong u Joshua u don hapdeng ga jing shapting hapdeng ga jing kyo ha ga jing bom klan but long uta baslor lani ngila ben ong u long bating et kum ta u blay u ong ha u long slor what shapting kai ga jing shapting ka long ka mayan ka ba blay u ai ha kibrio bangin snow tho ai ka babha bari ka basnio ka ba mut ka jing shapting ka di ka babha Henry bangin ting et learning in shapting ya ka bom don nong rem kata ka long ka basnio bangin snow tho ya kata syainga bangan lam shapi ha ka por ya laija ki jing shapting ka baning kong ka di ka jing ting ban lait na ka jing snio jing ma lani kata ka ki ong ha ka kitien nong way ka rational fear kan ni ka jing shapting ka phalangi ka jing snio jing ma ki lani ka jing ingiu lani ka jing isher kai lani ka jing man saw ka ba ap shakman kum ka nuksa habangi yaji ka ni ka linti habangi yaji ka ni ka linti kan sang ngayo I ka tliu but ngadon ka jing shapting kum tanga kiar no but habanga kiar da ka jing shapting kamut bangating et Henry ka ta ka jing ting ka jonga ka yarap yang ban pen im yaladi bangan lat na gajing sniu but na gajing man saw kata ka day gajing ting ka baday hok but ngi ong yaka ka rational fear ka way pat gajing shapting ka day gajing ting et lani kata ka irrational fear ka jing ting ka bom day hok ban shapting ka jing ting ka ba klam nong rem ka bala ban kata ya ka bahal ka miat ya ka roy ka par ya ka sok ka shatsan ya ka jing ya day shimat bat ki way lani ka jing ya day bat ki way ru kumta Henry ka basungutan at baka ni kam dakta lenter Henry tingkat kejuan kawai pat ka jing ting ka day ka jing ting tot ka ba dakta ya ka bor jing mut jing perkat ka ba kata ya kot ka kya bat ka ba kataru ya ka jing ya day bat ki way hak gantian nong way ki ong ka phobia ka day ka kum ka kenja jing pang lani ka jai jing pang bat kala ban kata lenter taj but ka daw jong ka ni ka jing shapting lani ka ni ka jing kyo tot ka day na ki jing jering khat lani ki accident lani na ki jing kendet lani na ka jing sha thombor ni shale bor lani na ki jing je ki ba ingiu lani ka bangi ong ha ka kentien nong way ki traumatic event kum kini ki jai jing po snio kalong ka ba ban te la kam but don kam ban da pha sumar ba but ban ai da ki counseling ki ba bhatam lani da kita ban sha ai counseling ha ki professional counselor bon na pedeng jongi pat ngi don ka ni ka jing ting en ka jing ting ka ba klam nong rem lani ka irrational fear
ki kmi ki pa ki khuslai nam ta ki khon ki khuslai nam ta yaladi ya ka bela ka sngi ya ka bam ka di kup kasam nang ta na ka nakam ta ka khia krat ka khia stang nang ta ki da ting thot ro ya ki khon yo kin ngop ha ki kin ja jingdi ba pun bu aj kum u drugs but kum ta ter si bona ngi don ro ka jing sep teng kita ki nong le sniu ki nong le bertong lani kita ki nong thombor si bonro ki samla hakini kisngi ki shaptieng haba ki phai shikalawe number kim don kam don jam but ki dot don ka jing shaptim ho oj kala pendap ki jing puli ki ba pher ki chongki ki kerdan ki ba hajrong henry hakaba ki pet ya ka kam ke jam ki do jing kermen but ki sngo tieng thot ka kubur step hakini step ka ong what shaptieng long shlur phai bat nga kat kum ka gospel Matthias kan lang ban rew ka khat ba arpsan hado life sao ki kin tin ne kin jong blai ki ong kum ni wat kuslai ka jing em ka ei ka ba phin bam lani ka ei ba phin di lam ni ka met jong phi ka ei ba phin kup ka jing em kam long kam kor ka jing bam ka met ru ka jan kup to khmi thu ik simbneng kim ya bet ke lam ni kim ya ot lam ni kim ya lum ha ki thiar hnrai pen ban uk pa jong phi u ba habneng upsai ki phi te phim long kham kor shibon ya ki kumta u blai un psai phi kumta ngim dei man shep tieng kanika de khot ka ong shu u no te na phi u ba kuslai ru bala ban pentam sipro yala ka reniang ho you snyu belingkot phila ban penjerong le si pibu ki artificial ya kesni do ka bayong phila ban penli kembali Michael Jackson but phila ban le kata henry ya karen yang ka tien jong blai ka ong phinom la ban penjerong sipro la kumnu kan don kat ni phinom la ban penjerong sipro but lada phikuslai kat no kan men toy you ong tien jong blai ba phin kuslai phinom la ban le ei kata karen yang sipro ka Bible ka ong shu balai phikuslai sapang ka bakopro perkhat ya kitiu lili ka ringko kat no ki man bha kim trei lani kim thir henry nga ong hapi ba what us Solomon ha ka borom jong u sempat lakup kum uwei na kini pitep Solomon upan ka jing start no blay ong lada long ka mon jong mi nga pan tang ko wei to ai hangai ka jing start knang bangan la ban sin shar yu ni ukon u hajar ya kini ki menteri ki riot kum ta blay ula ai ka jing start hul Solomon bat ngiya tip ya kata bat hadu kasim seba ka banashtai bat hadu kini ki riot ki shakri ki riot bat kum joro mangi menta meningi tip ki jing kraw bat ka ni ka nam jong Solomon henry ka tien jong blai ka ong ba wat Solomon umpat kup kat keburam jong utiu lili ka ong shu kum ni lara blai tiu pen kup kum tai u hiring kau uba menta ulang lasai la bret hakala warding ka bakat nu tam api ka baret ka jing kumta long shlur what shep tieng nang ta ha ka be de ba ki nong shon ju ka ki perthai le sin ap nang jong yi don ki shep tieng kita ki nong panjat ki nong le sniu u pol u tho as ki nong rom kal nong ba phra ka de khat ba lai phuwei ong la da u trai u long na ka benta jong yi u e u ta ban ya le bat ngi nang ta ka tien jong blai ka ong shu hakmi ngala ai ka bor hapi ya ka ban yuroj halor ki pesen bat ki nyang la tham bat halor ka bor baro ka jong unong shon bat don e ro ka ban pen sneu ya pi Lukas lunang bashpau dekat ba kendai lada u blai ula ai ka ta ka iktir ya ka ta ka bor yingi bangin yuroj halor ki pesen bat ki nyang la tham bat halor unong shon ya no pat ngina shap tieng ka gospel kat kum Matthias ka lunang bashpau ka dekat ba ar pho nyau ka ong banyi day ban kam shep ting yu blai bani kita ki brio nang ta haba pai sha kam ga jam jong ki samla ho ni dan ha preng jing sier henry ka tien jong blai ka pen kan mau ngi lengba ka kitab u Jeremiah kal nang ba ar khandai ga khat wei snap ki kin tien ka tien jong blai ki ong kum ni na ba nga tep ye ki jing mot ki banga per khat shapang jong pi ong utrai ki jing mot ka jing su ken te om ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kerman ya pi ha ka por ba kot jong pi ublay ula plan lupa ula bu lupa ke ka bangi de ban le nang ne shakmat hindi ba bon pat nangi ki samla ngi yaj bakla no na kamon jong blay bar habangi myo ka ta kam ka jam ngi sedang no ban le de ki shortcut bat le se ka ta ka pensuk habas dang hindi ngim tip ba ka ta ka kertok kala hakaba ki jenjaran pat hadian hindi la dangi ap ka ta ka mon ka jong blay le se hakaba sedang ka juat ka jenjar Henry kan wan rai ka jingsuk hakapor bakut kalawe ka jongi ka don hakik sangti ka jong ublay ka tien jong ublay Isaya saupulai ka lenong ka dekat banikang hadu lai sapuli ka ong ba ublay ulat
tip ya pi ui itu ipi da ka kerteng ka gospel kat ku Matthew kelong ba shpo ka dekat balai po hang niru ka ong ba wat ye ki nyukli jongi ladap nyau kum ta lada ublei utip igi da ka kerteng wat ye ki nyukli jongi ka bang nyempat junyo menumnu utip bat ulanyau ka bakat nutam ya kata ka kam ka jam ka jongi udan kan mau ban ai hangi Henry ke ka bangi don kam men le ka krin jong ublei ka ong wat chua ya ke hima jong ublei bat ya ka hok jong u ke baro en sa ai lang tam happy to ai ngin yat nang ni shakmat klam ka jing artatian da ka ba long slor klam ka jing shap tieng ublei un kerku nakamta ka kubor bat namta jong pi baro tungin pendam ha jing duai Ya aingu yami au bleu bau pa jing ba beneng namar kani ka por atrai ka memle shaingi ya ka bangin ya pliu jing mot atrai ya ki jing shishana ka ting ka jong mi ya ka ba me pen kan mau hangi ba mela thau yangi mela pen long yangi bat ni long ki jong mi au trai me tip yangi da ka kerteng ya ki nyukli jong i mela nyo atrai bat mela don ka jing tumu nam ta jong i we baro atrai nakam ta ka ka bangin le bat mela don at mela airu atrai ka iktir ya ka bagin job ikit nong shuan bat kam day yangi ban shapteng autorai yarap yangi bangin ken mau namar kata hap dengi jingki palok jong kari kepertai henre autorai yarap yangi bangin yang skam ha kejinget da ka bashan ya hame namar me melong unong job autorai kerku yangi leng bagari por barang sak baro autorai bangin yang skam da ka jinget da ka jing shlur klam ka jing shapteng ni pani kini baro ha kerteng u Jesu amen